Halo sok mau dur kuliah jar ngok flip page ke ni video mon ama te menta ka dan ko ke music video ke bas ngut tanat ha ka ban sami ke ni music video te ngadan ru dengkat bi dapalei hang ni dapalei dei inong pen khi sengkai ban daka chi sha mon pen khi sengkai ni stay ngarung anda pet ngah kwa shat li ngah tip e sengkai awan khoi dapalei ma ini dapalei don hani hai ông dapalei Hi everyone. te dapalei te ka ni ka jingrai fi sia dei Hoi. te ka dei ngai ibu na gi deng khna red dei Hoi. te basa bagi dan khna red kitu sia khna red kini na po ka kelas yung fi Hoi. Nak fishim kelas ki dei Hoi. te hoi ishim kelas ru kitu sia te kibon ha certificate ba ilayo te kini ki dei certificate te hoi te menta fila ban bata is phang ni ka jingrai tang khandiat ru ma Kani ka jingrai shot baik ka jingrai comment. ha Ti ha kani ka jingrai ngapen ki dan ki nong shot te ngakan thop kham tam e ki khlung ret ken. ha Ti ngi dan kumba arpusan tam ki nong shot. aduh arpusan ngun fila ban manage du kata-kata arpusan ngun Ngia try te kublai shibo ne ka team jonga ken ba lingba ka jingirap ka jongki ba ngila ban manage ki khlung. ha te ba kumju ru ani ka bampor hadu kat no ba fi pen practice ki ai kan ban shot ai Te ngibon ngi dan kambon hi kapo namar ki dik khna ret phi te ngi dan kamban pen step by step iki kumno ban khi te so baki skol ru kelas dang menta ka jenjaat ha kumno ban manage ken ka por bat ke eke te ngi shu ya practice hi shkenta man kasngi te shken shita yo tam ya still practice kam namna than ban shim ya kapo jim ki ru namar baki let skol am tengam pa ban kini kata kapor ken dia kani ka weru kolong ko ba long ya ki brio om de ki brio ki khna re ki bidang ret ha te ki badang badon sisa kolong ki bakwa ba thrang ma ban shot ne banlei te fila ban kontak i dapalei dengan sebut ke Instagram jing iru apa ke description jonga nomor ba fila hi ban ong dapalei da ka menta ubrio ma na ka jing shot na jing rai jing tem jing put fila ban im jak po da fila ban ong kata fi i hi te ba kumjur ki wei khna ret kham tam especially ki bidang ret ki ni future generation ma ki bidang ret ki bakwa sha di ai would you give up te fila ban pai kai hi dapalei kan sebut ke you jing fi thank you ngin sai pe ni music video kan submission la no kan mi ngimpat fix ka diet ken fix ka diet nama jajai up jajai what let us no that's all in second thank you so much thank you la ready ben shot la ready ban shot yes but yes yes ready? yes Okay. yes good luck ma to ko pat ba baroh khat haba pi pet ya kani ka video ru ka de ka wei ka bangan ai men sim markylliang jonga ya pi sia baroh khat kinong pen kham tam e ikini sia ki khep barit ki ban sahe satang ka no pat kum ju ru iki heb barit ki ba dan ha kani ka video pat ki ba pet na yit na la yeng ru kani ru ka dei saphang kum no bangin job ha ka jing im ka jongi ngidei ban trei shitom met bat men sim klem don ka jing arta tien la phitrei ka nu ka kam bat yale ya ka jing e ki badon ha ka jing im jong phi wanum ai ba ka jing e jong phi kan ka no ya ka sirngi ko jong phi to yale haban da job lada phisha rem yai persang wadum ai ba ka jing e jong phi kan kut no tang shi teng por deiling ba ka jing e ka bawan ha ka jing em jongi ngin sadon kata ka linti banyele kum Nongjop ka jing sngosi ka long tang shi teng por pat ka jing kemen ka dei shirta pat kum joru habaret yale haban the job namar ma phi dei ki Nongjop kiar na ki jing long basnieu kiar na ki brio ba artatin namar pen sado ka jing kermen tang na ka jing artatin but what num ngop klumar ha ki jing pensoi ngej halade shania halade namar pen sa job bet pidei Nongjop ya chakmat tur chakmat penep ya kawat ni tur chakmat pom ya kita ki ding pom ya kita ki mau ki baka bat pen poi bai saka thong ka ba phi kwa banle banjit ya ka ba bha kam dei ka ba e ya chakmat baroh khoi
Bat kum juru, ini ban ai kublai. Ki brio ki batrai stom na dien, ki basna ya kani ko video ru. Ya kani ko music video ki batrai na dien, ki badan na dien. Ki make pa ju ki sa ki heb barit ki bala ai men siam ki ba kin wanchna ya kani ko video. But Hidai ban long mai kum ni, bat kum juru, ya baroh hat ki me ki pa ki pet ni yang ya kani ko video. Ai ba ki khun jung phi, kin plit ya ka thap nyang la de, bat kin hair, bat kin phoi syakata ka thong. Nada file kano ka kam ka babha yat be sakmat tur be sakmat wat tieng shanya ya de Hai sini khabar sama. Liam ni. Very good.